hadin ka jongcjap no MDC ka Langrin konsensi ba nasar marwen ka seng UDP ka lalom kerki ya ka meeting ha ka yong ya enlum working president ba polung do vice president ba alantri dekar general secretary Jamino Moto lembat kiwe de bon pun pau ya ka yong ngulem working president ka seng UDP ba polung do uloong buka jongcjap kendit uba nasar kalong ka yong dunong cibon ya ka seng uba polung do lo pentama de ba uba nasar un sadap ropos nem ha ubne naiweng arajar kat kendai. Tamika bangi long sem ke jogi ba dari bantu ke ba sab organize nem dari ban kot ta ban ropo ha shi tarik jong November but kani ke jingro yo ni riurang ba kalong sisa hom ka campaign na punta wa pius marwen but longru kmat riurang ba so ketika than ba ke jingro no ke jongi riurang ba ka ba raja tang hadin live nai na ke jingro no yo president barang ba du jong seng Dr. Don Kuparoy nong ka ba nimla ban nyotang ya ke jing jeliu joka kum ka seng tin rei kum ki para nong elam ka ban kong do Sniaw hari ni ka klipman ka kor ka jai ya ka than ya ka jai ban riu pat yengiru kum ka United Democratic Party te hari ni ka por kum ka party ni Sniaw tabang bagi Sniaw buidan hapdeng ka jiksosi ka ba kau na ni ka jingja ka bangim simpoi berkat kalau ban kren i dang hagi